Ka step kaba bha ïa phi baroh, ngi ai khublei bad pdiang sngewbha ïa phi ki hep khynnah sha kane ka jingïaseng khynnah ka jong ngi, bad ïa phi ruh ki para bangeit kat kiba lah ban peit ïa kane ka program ka jong ngi lyngba kane ka YouTube channel. Ha kane ka por ngi ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh biang sa kawei pat ka lad ba ngin ïoh ban pynlong ïa kane ka jingïaseng. Hynrei shuwa ba ngin ïaid shaphrang, to ngin ïa pyndem ha khmat U Blei ha ki jingduwai. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi wan hajan jong me ha kane ka step Trai. Ngi dap da ka jingsngewnguh kaba khraw eh namar ba me la ri, me la sumar, me la dam, me la ker ïa ngi Trai, bad me pynlah ruh ïa ngi kum ka jingïaseng khynnah jong ka Balang Presbyterian Mawroh ban pynlong ïa kane ka jingïaseng khynnah. Bad ngi kyrpad Trai ba men sngewbha ban kyrkhu ïa kane ka jingïaseng bad ki program baroh kiba ngin sa pyndep, ba kin long shisha ka jingkyrkhu ïa ngi iwei pa iwei, bad khamtam eh ka jingpyndonkam ïa ka kyrteng ka jong me. Ngi aiti Trai ïa kawei pa kawei ka bynta ha khmat jong me, ba men sngewbha ban ïalam da U Mynsiem Bakhuid jong me, ba kumjuh ruh ïa ka jingshakri ka jong ngi, ka kyrteng ka jong me lyngba ki jingïaseng kiba pher bapher Trai. Ngi duwai ngi kyrpad ba men sngewbha ban ïarap bad pynshait bor ïa ngi kum ki bangeit, ba ngin long kiba ïaineh ha me haduh kaba kut. Isynei Trai ba ïeit, namar kata ïalam ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid jong me. Naba ïa kine baroh ngi nguh ngi dem ngi pan ha ka kyrteng U Jisu Khrist ba long Nongpynim u jong ngi, mynta haduh hala katta ruh. Amen. Ha kane ka por ngin ïoh ban ïa rwai lang da ka jingrwai ha kaba i Phiba Ïaritngen Warjri bad i Jeremy Hynñiewta kin sa ïalam ïa ngi da ka jingrwai. Bad ynda la dep ban rwai kane ka jingrwai ngin sa ïoh pat ïa ka jingpule sdang na ka ktien ka jong U Blei da i Lasanlang Syiemlieh bad ïa ka jingduwai na i Manbhalang Suting. Te nga kyrpad ïa kine ki nongïashim bynta ba kin shim ïa ki bynta ki jong ki kawei hadien kawei. Ïaroh, ïaroh, phi ki khynnah baroh, ïa U Jisu uba ïeit. Ïaroh, ïaroh, phi ki khynnah baroh, ïa U Jisu uba ïeit. To nguh, to nguh, phi ki khynnah baroh, ïa U Jisu uba ïeit. To nguh, to nguh, phi ki khynnah baroh, ïa U Jisu uba ïeit. To ïeit, to ïeit, phi ki khynnah baroh, ïa U Jisu uba ïeit. To ïeit, to ïeit, phi ki khynnah baroh, ïa U Jisu uba ïeit. Burom, burom, phi ki khynnah baroh, ïa U Jisu uba ïeit. Burom, burom, phi ki khynnah baroh, ïa U Jisu uba ïeit. To ngin ïa rwai biang sa shisien kane ka dkhot kaba nyngkong. Ïaroh, ïaroh, phi ki khynnah baroh, ïa U Jisu uba ïeit. Ïaroh, ïaroh, phi ki khynnah baroh, ïa U Jisu uba ïeit. To nguh, to nguh, phi ki khynnah baroh, ïa U Jisu uba ïeit. To nguh, to nguh, phi ki khynnah baroh, ïa U Jisu uba ïeit. Burom, burom phi ki khynnah baroh ïa u Jisu uba ïeit. Burom, burom phi ki khynnah baroh ïa u Jisu uba ïeit. Ki khun na Salem, ki khun ki lam sha u Jisu, ki synran te kim shah ken wan, ki beh noh ruh ïa ki. U Jisu Kynrad u ïohi, u peit sngewbha u ong ha ki, shah ïa ki khynnah ba kin wan ha nga, ngan shim kum ïa kita ban kdup ha ka shadem, ngan long nongsumar ïa ki ruh, wat beh noh te ïa ki. Ha nga ki dohnud te kin ai, kin shong bad nga ha ri jingshai. Shah ïa ki khynnah ba kin wan ha nga, u suk bun u Jisu, u khot sngewbha ïa kita bun hajar pynban ki dang sah, ka nam jong u kim tip. Kim pat ithuh ka ktien U Blei, kim pat ïohsngew ka ktien ei ei. Shah ïa ki khynnah ba kin wan ha nga. Riew dum to wan lang, to ring ki bynriew baroh, kin bret ïa ki blei thaw jong ki ban ngeit ka ktien jong ngi. Pynpaw ïa lade a U Blei, pyni ha ki ka jingai ei. Shah ïa ki khynnah ban wan lut ha me. Ngan pule na Korinth lynnong ba 3 dkhot ba 16. Phi phim tip ba phi long ka ïing shong U Blei, bad ba U Mynsiem U Blei u shong sah hapoh jong phi. Ephesos lynnong ba 6 dkhot ba nyngkong haduh ba 2. Phi ki khun, to kohnguh ïa la ki kmie ki kpa ha U Trai, namar kane ka long kaba dei keiñ. To burom ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, kaba long ka hukum kaba nyngkong ba don jingkular. Namar u burom Blei, amen. To ngin ïa duwai. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, Jisu bad shisien ka ban don ha khmat ka jong me, Trai, Jisu ba me la don ryngkat bad ngi mynne baroh shi miet haduh mynta, kumjuh Jisu ïa ki sngewsih ma me ïa ngi mynta sha ki rta bymjukut bymjukut la katta. Amen. Ha kane ka por pat ngin sa ïohsngew ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step. Bad ngi dap da ka jingsngewkmen ba ngi don hapdeng jong ngi ïa iwei na ki dkhot komiti balang, iba long ruh i advisor jong ka jingïaseng khynnah ka jong ngi, kata i Dr. L. Kajee, i ban sa sam ïa ka khubor. Ngi duwai ba U Blei un pynshait bor ïa i bah i ban sa sam ïa ka khubor hapdeng jong ngi. Bad ngi kyrmen ruh ba kane ka khubor kan long ka jingkyrkhu ïa ngi iwei pa iwei, khamtam eh ïa phi ki hep ki barit. Bad kumjuh ruh kan long ka jingpyndonkam ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Te ynda la dep ban ïohsngew ïa kane ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, ngin sa ïoh ruh ïa ka jingpynbna na i General Secretary jong ka jingïaseng khynnah. To ngin ïa leit ha khmat jong U Blei ha ki jingduwai. A U Blei, uba U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh me A Trai Kynrad na ka bynta kane ka step kabym ai ïa ngi ba ngin ïoh, A Trai Kynrad, ban shakri ïa ka kyrteng kaba khuid bad kaba don bor eh ka jong me. Hooid, A Blei Kynrad, mem shym la ïehnoh ïa ka jingïaseng khynnah. Wat la ngim ïoh ban rung ban pynlong ïa ka jingïaseng, A Blei Kynrad, ha ki ïing mane. Hynrei A Blei Kynrad, lyngba kine ki kor ki bor jong ka juk kaba mynta, ngi ïoh ban shakri ïa me lyngba, A Trai Kynrad, jong ka YouTube jong ka balang. Ngi ainguh eh ïa me, A Blei Kynrad, ba ngi lah, A Blei Kynrad, ban ai ïa ka jingshakri ïa ki khun hep ki jong me. To ïarap, A Blei Kynrad, ïa ngi kum ka jingïaseng khynnah ba ngin ïaid na kawei ka bor sha kawei ka bor. Hooid, A Blei Kynrad, hapoh ka jingïalam ka jong me. Kyrkhu ïa ngi, A Blei Kynrad, lyngba kane ka step. Kyrpang eh ïa nga u shakri uba rit eh u jong me, uban sam na ka ktien ka jong me. To isynei, A Blei Kynrad, pyndonkam ïa nga tang kum u tyndong, A Blei Kynrad, ai ba ngin sngew ïa ka sur ka ktien ka jong me. Ïarap ïa ngi, A Blei Kynrad, ba ngin ïoh, A Blei Kynrad, ïa ki jingkyrkhu Blei ki jong me. Ngi duwai, ngi khot kyrpad kine baroh ha ka kyrteng kaba don bor tam jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Amen. Chairperson, khublei shibun eh ïa kito ki kyntien pdiang sngewbha ki jong phi. Bad dap da ka jingsngewkmen ban don ryngkat lang bad phi kum ki khun khynnah ha kane ka step. Ka step kaba kmen, ka step kaba dap da ka jingkyrkhu ïa phi iwei pa iwei iba peit ïa kane ka program ha kane ka step. To U Blei un da theh ïa ki jingkyrkhu halor ki jingim ki jong phi. Nga don ka jingïathuhkhana kaba lyngkot ha kane ka step, kaba phi la ju ïohsngew bha na kawei ka por sha kawei ka por. Bad ruh bun na phi, phi kynmaw ïa kane ka jingïathuhkhana. Namar ba ka long kaba la ju ïathuh da kiba bun ki nongïathuhkhana. Ka jingkren ka jong nga ha kane ka step ka long shaphang u Jonah. Bad baroh na phi, phi tip shaphang ka jingïathuhkhana shaphang u Jonah. U Jonah u long u nong Israel uba U Blei u ïeit ïa u. Namar u Jonah u long u briew uba ngeit ïa U Blei, u long u briew uba dap da ka jingïeit, u long u briew uba kloi ban ïarap ïa ki para briew, bad uba shakri bad sheptieng ïa U Blei. U Jonah ha kawei ka sngi u la ïohsngew ïa ka sur bad ka jingkhot ka jong U Blei. Bad kumta u la pynrit khop ïa lade ban ïohsngew kaei kaba U Blei u don ban ong ïa u. Kumta ha kata ka sngi ba U Blei u la khot ïa u Jonah bad u la kren ha u, namar u don ïa ka kam ba u Jonah u dei ban leh, kaba long ka jingshakri ïa U Blei. Bad kata ka long ba U Blei u la phah ïa u Jonah ban leit ban ïalap ha ka shnong Nineveh. Kane ka nongbah Nineveh ka long ka nongbah kaba dap da ki jingsniew kiba harukom. Bad ki briew ki long kiba ïeit ban ïania, ban ïamai, ban ïashoh, ban ïadat. Ki long ki briew kiba sniew. Bad khamtam lei lei ki long ki nongshun jong ka ri Israel. Namar kata haba u Jonah u la ïohsngew ïa kane ka jingphah ka jong U Blei, u la sngewsih shibun eh. Bad U la pyrshang katba lah ban lait na kane ka jingleit ban ïalap ïa ki nong Nineveh. Hynrei U Blei u la hukum ïa u bad u ong ba u dei ban leit khnang ba kin tip shaphang jong u. Bad lada kim kylla kaba mut, un pynjot noh ïa ka Nineveh hadien 40 sngi. Kane ka la pynlyngnga jingmut shibun ïa u Jonah. Bad haba u dang puson, u la ïoh ïa kawei ka buit kaba la rung hapoh ka dohnud ka jong u. Bad kata ka long ba un phet rieh noh na U Blei. Bad u sngew ba haba u phet rieh noh na U Blei, U Blei un ym ïohi shuh ïa u, un ym lap shuh ïa u. Kumta u Jonah, ha ka jaka ba un ngeit ban leit sha Nineveh, u la leit pynban da ka jahaj sha ka shnong sha Tarshish. Bad haba u la ïoh ban rung ha kane ka jahaj, u la leit ban rung sha ki bynta kiba shapoh sha trai jong kane ka jahaj. Bad u la thiah ha kawei ka kyndong. Bad hangta u la ïohthiah lyngngai. Katba u dang ïohthiah lyngngai, la khie ka eriong kaba jur ha ka duriaw, kaba la kynting ïa kata ka jahaj, bad kaba la pynsyier bad pyntieng shibun eh ïa ki briew kiba don ha kata ka jahaj, ïa ki nongkhaïi bad kumjuh ruh ïa ki maji kiba ñiah ïa kane ka jahaj. Katba u Jonah pat, namar ba u phet rieh na U Blei, bad namar ba u tieng ba u rieh, u la nang ïa ïohthiah lyngngai. Kine ki briew kiba don ha kane ka jahaj ki la lynñiar bad ki la ïa duwai ha la ki jong ki jong ki blei. Bad u maji, u rangbah maji, u la leit hiar sha trai jong kata ka jahaj, pynban u la shem ïa u Jonah ba u ïohthiah lyngngai. U la kyrsiew ïa u, u ong, kumno ba me me ïa ban ïohthiah katba baroh ki la lynñiar lut namar ka jingjur jong kane ka eriong ha duriaw? U Jonah hadien ba u la khie nangta bad u la ïohi ïa kata ka jingduwai bad ka jinglynñiar jong kiba bun, bad ki la ïa mane dem. Bad u Jonah u la sngewthuh ba kine kiei kiei baroh ki la jia namar ba u la phet rieh na U Blei. Kita kiba don ha kata ka jahaj baroh ki la lynñiar, ki la duwai, bad khatduh ki la rai ba kin shu ïa khan mano ba la long uba la pynwan ïa kane ka eriong. Bad ha kata ka jingleh byrtong ka jong ki ka la leit shad ha u Jonah. Bad kumta u Jonah u la hap ban ngat ha ka jingpynshitom. Bad haba u la phla ïa kaei kaba u la leh, u la ong ruh ba kane ka eriong kan jai jai tang lada ki shop bad bret noh ïa u sha duriaw. Kumta ki la shim bad ki la bret ïa u Jonah shapoh duriaw. Hadien ba u Jonah u la shah bret sha ka duriaw, tang khyndiat por kane ka eriong kaba jur ka la long jai jai. Bad kata ka jahaj ka la ïaid khlem ka don shuh kano kano ka eriong. Hadien ba u Jonah u la shah bret ha u duriaw, u U dohkha uba khraw u la wan bad u la nguid tylli ïa u Jonah. Bad u Jonah u la don hapoh jong une u dohkha haduh lai sngi bad lai miet. Bad dei ha kane ka por ba u Jonah u la kylla kaba mut bad u la duwai ha U Blei ba un map ïa ki pop bad ki ryngkang ki jong u baroh. Bad hadien ka jingkylla kaba mut ha ka sngi kaba saw, uta u dohkha uba khraw u la leit prie noh ïa u Jonah ha kawei ka dewlynnong. Bad u Jonah u la ainguh ïa U Blei. Bad ruh u la rai ba un leit ban leit ïalap sha Nineveh. Bad U Blei u la don ryngkat bad u Jonah. Bad hadien ba u Jonah u la leit ban ïalap ha Nineveh, u syiem bad baroh ki briew kiba im ha ka nongbah Nineveh ki la sngap ïa u bad ki la kylla kaba mut. Bad ïa ka jingbitar ka jong U Blei la weng noh na ka Nineveh bad ym shym la pynjot shuh ïa ka Nineveh hadien 40 sngi. Pynban kane ka jingjia ka la pynsngewsih shibun ïa u Jonah. Namar ba u Jonah u la khmih lynti ba ki briew jong ka Nineveh kin ym kylla kaba mut bad ban ym pynjot. Namar ba ka Nineveh ka long ka nongbah kaba ïashun shibun eh bad ka ri Israel. Hynrei U Blei u la leit paw bad u la leit kren ha u Jonah. Ba u la ong ha u Jonah ba kum u shakri uba donbor u la leh ïa ka kam kaba khraw, ba u la wallam ïa kane ka nongbah kaba dap da ka jingsniew bad ki briew kiba pop ba kin kylla kaba mut, bad ba kata ka jingïashun hapdeng jong ka ri Israel bad ka Nineveh kan ym don shuh. Kane ka la ai jinghun ïa u Jonah, bad u Jonah u la ainguh ïa U Blei. Kane ka long ka jingïathuhkhana kaba lyngkot eh kaba nga la buh ha khmat jong phi ki khun hep kiba rit, ba ka long kaba donkam ban kohnguh. Long kaba donkam ban kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. U Blei ha kine ki sngi u kren lyngba ka ktien ka jong u. To ba ngin long kita kiba kohnguh. Hooid, da shisha U Blei u khot ïa ngi, u ïeit ïa ngi, bad u kwah ban pyndonkam ïa ngi na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Nga khot ïa phi ha kane ka step ba iwei pa iwei na phi phin don ka bynta na ka bynta ban leh ei ei na ka bynta jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi. U Blei un isynei ïa ngi bad ha kane ka por ha shuwa ba ngin pynkut noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi, nga don ïa kane ka film ban pyni hapdeng jong phi bad nga ngeit skhem ba kan da long ka jingkyrkhu ïa phi iwei pa iwei, ba phin da ïoh ïa ka jingkyrkhu kiba kynsai tam kiba U Blei hi u don ban kren ïa phi lyngba kane ka film kaba phin i ha kane ka step. Nga khot ïa phi ba phin shahshkor, ka long ha ka ktien phareng, ba nga ngeit skhem ba iwei pa iwei na phi phi sngewthuh ïa ki kyntien kiba don ha kane ka film. Kan da long ka jingkyrkhu na ka bynta ka jingim ka jong phi baroh. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Jonah was a wise old man who lived in Israel long, long ago. He was loved and respected by the people. Everybody came to him to solve their problems, and he gave them wise advice. God loved him because he was a good man and he helped his fellow beings. Jonah loved God. He followed his teachings and prayed to God all the time. Nineveh was a neighboring country of Israel. The people in this country were known to be very evil. They did not follow God. They did bad things. They were cruel, greedy, and were always fighting with other people. Because of this, God was angry with the people of Nineveh. One day, God spoke to Jonah and called for his service. Jonah, I have something to tell you. My Lord, I am lucky to be of your service. Tell me, I am listening to you, God. There is a place called Nineveh not very far from here. The people living in this place are evil. They steal from each other, kill their own brothers, and do a lot of other evil things. Their king is lazy and selfish. He eats, drinks, and enjoys himself while his people are starving. He does not care about his people. Their actions anger me, and I have decided to destroy them. I understand, my God. I am well aware of their actions. They are a wretched group of people. They are also our sworn enemies. In 40 days, I will destroy the land of Nineveh and everyone living there. This is my decision. So be it, my Lord. You have told me all of this. But I still do not understand how I can be of service to you. Tell me, my Lord, what should I do to make your wish come true? You are a good and righteous man, Jonah. You have always obeyed me and followed my teachings. I trust you and your abilities. This is why you must go to Nineveh immediately and talk to the people about me. They do not know me. You must speak about my love. You must tell them to change their ways and become good people. Only you can do this. But God, how will I do this? They are evil. They will not listen to me. Also, they are our sworn enemies. The people of Nineveh are constantly attacking us and waging war against us. They try to steal from us and harm our women. That is all true, but still you must go and talk to them. They will have a second chance through you. If they fail, they will be destroyed. You are their only hope for survival now. Only you can convince them to change their ways and turn to me, the one and only living God. I have complete faith in you. God, you have decided to destroy them anyway after 40 days. Then why should I go there and risk my life? My countrymen will be more than happy to hear that Nineveh is going to be destroyed. They will abandon me if they hear that I tried to stop that from happening. This is my will. You must do this, Jonah. You must leave for Nineveh immediately. Very well, my lord, as you wish. Jonah was very troubled by what God had asked of him. He was happy that God had decided to destroy the people of Nineveh. They were the enemies of Israel. He did not believe that he could change their ways. But then, how could he disobey God? Jonah finally decided he would not go to Nineveh. He got scared and decided to escape from Nineveh and hide from God. Jonah traveled far from Nineveh over the deserts and barren lands. Finally, he reached the seashore, where he saw a ship heading to another city across the sea. He asked the captain whether he could get on the ship. The captain was not happy at first, but finally agreed. The sailors did not know about the one true God that Jonah served and believed in. They worshipped stone and wooden idols. They had a god for the sun, another god for the moon, another for the ocean, and so on. Jonah saw this, but he did not speak anything. He went and slept in the lower part of the ship. Jonah was fast asleep in the lower part of the ship. Once the ship had traveled a short distance, the ship got caught in a great storm. They were tossed around in the water like a paper boat. Everybody on the ship was very scared and began to cry out loud to their gods. The men on the ship were surprised to see Jonah sleeping peacefully while a great storm was raging outside. Hey, Jonah, wake up, wake up! How can you sleep like this? There is a storm outside and the ship is going to be torn apart. Wake up and pray to your God. We have been praying to our gods for some time now, but the storm is continuing to rock the boat. No, this is the work of my God, the one and only true God who made the whole world. Did you do anything to make him angry? How can we stop this storm? I tried to hide away from him. He gave me a task, but I refused to do it. That's why he's angry at me. Now what should we do? There is nothing else to do. You have no other option but to throw me off the ship, and then the storm will go away. My God will leave you alone. No, we cannot do that. You're a good man. We don't want to harm you. Let us try to throw some of the cargo out and see if we can keep the ship afloat. The sailors started throwing out the packages loaded on the ship one by one, but the storm did not go away. There is no use in doing this. Throw me into the water. Save yourself. I hope your God keeps you safe. When the sailors realized that they had no other option, they threw Jonah off the ship into the sea. And like a miracle, the storm subsided. The sea was calm all of a sudden. Just at that moment, a big whale came up and swallowed Jonah. Jonah was scared like never before. He was in the dark and cold. There was a horrible smell around him. Also, it was slimy and all kinds of things were floating around him. It was then that he realized that he was inside a whale. Jonah could not believe this was happening to him, but realized that God was doing all of this. Jonah spent three days and three nights in the belly of the whale. He prayed the whole time to God. He was asking for forgiveness and promised that he would never try to hide away from God. Jonah would lose hope from time to time and thought he would never see daylight again. He thought about the foolish things he had done. How could he believe that he could disobey God and hide from him? This was so stupid of him. Alone in the cold, dark insides of the whale, Jonah became very sad. But he called out to God, and it gave him strength. He believed that God would keep him safe. On the fourth day, the whale opened its mouth and spit Jonah onto the beach. Jonah was relieved to see the light of day. He had been inside the dark belly of a whale for three days. Then God spoke to him. Jonah, you cannot hide from me. Whatever you do, I am with you all the time. I am so sorry, my lord. I realize now how foolish I have been. Tell me what I can do to make up for this. Do as I told you. You must go to Nineveh and complete the task I gave you. They are evil because they do not know me. They have not heard of my teachings. They deserve a chance to change their ways and become good. I will do whatever you ask of me, my lord. I shall go and speak to the people of Nineveh about your undying love. This time, Jonah went to Nineveh as promised. He talked to the people about God and his kingdom. He talked about what had happened to him and how God had rescued him from the raging storm by sending a whale. He showed them why it was important to do good things and be kind to people. He taught them God's teachings and how God was protecting them and taking care of them at all times. He also warned them about God's punishment. To his surprise, the people of Nineveh listened to him. The king heard of Jonah and called him to the palace. Jonah talked to the king about how God was merciful, but that if he didn't change himself, then the city of Nineveh would be destroyed in 40 days. The king asked for forgiveness for all the bad and horrible things he had done, and promised that he would pray to the one and only true God from now on. He also announced throughout the land that everybody should pray to the Almighty God that Jonah served. Jonah spent many days with the people of Nineveh. God saw that indeed the people of Nineveh had changed, so God decided not to punish the city of Nineveh. Later, Jonah realized his work was finished and he started on his journey back to Israel. However, he was still hoping that Nineveh would be destroyed, as he did not completely believe that their people could actually become good. So when God decided not to destroy the city, Jonah was not happy. God realized what he was thinking and spoke to Jonah. Jonah, why are you unhappy? You had said that you would destroy the land of Nineveh. These people are enemies of Israel. Why didn't you destroy them?" Jonah, you don't understand the good you have done. These people are no longer your enemies. They believe in the one true God, just like you do. I believe that everybody needs a second chance to correct their mistakes. I do not want to punish my people. I love them. I created them. So if they make use of the opportunity to become good, then why should I destroy them? All of this has been possible through your work, Jonah. Go home now. Return in peace. You have completed God's work. Very well, my God. I understand now. Thank you for this chance to serve you, my Lord. Thank you for saving me so many times. Jonah then made the journey back to Israel and continued to speak about God and the love for his people. He told everybody the story of how he was trapped inside a whale for 3 days and how God saved him. The people loved and respected him, and the old prophet lived for a very long time. Ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me A Trai Kynrad na ka bynta ka ktien kaba im ka jong me. Ka khubor A Blei Kynrad kaba ngi la ïoh ha kane ka step. Ba ngi ngeit skhem A Blei Kynrad kan da long ka jingkyrkhu ïa ngi baroh kiba la ïohsngew ban peit ïa kane ka YouTube. A Trai Kynrad, to ïarap A Blei Kynrad ba me hi A Blei Kynrad U Mynsiem u jong me, men da pynjanai A Blei Kynrad ïa kiei kiei baroh A Blei Kynrad kiba ngi la ïoh A Blei Kynrad lyngba ka film kaba ngi la ïohi. Hooid, ba kan da long ka jingkyrkhu, ba kan long ka khubor ïa ngi iwei pa iwei. A Trai Kynrad, to ïarap ïa ngi ba ngin long ki atiar ki jong me kiba kohnguh ïa ka jingkhot ka jong me ha kano kano ka rukom A Trai Kynrad ba me kwah ban pyndonkam ïa ngi. Ngi duwai bad ngi ainguh ïa kine baroh ha ka kyrteng jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Amen. To kane ka long ka jingpynbna na ka liang ka jingïaseng khynnah. Te sa shisien pat ka jingïaseng khynnah kan sa ïoh ban rakhe ïa ka Children's Week bad Children's Sunday jong une u snem 2020. Te ka theme jong ka Children's Week bad Children's Sunday jong une u snem ka long U Blei u long u nongïada jong ngi, ba la shim na ki Salm ka lynnong kaba 91. Bad ka don ruh ka appeal ha kaba ïadei bad na ka liang jong ka jingïaseng khynnah, ka don kumne ban kyrpad. Ka jingïaseng khynnah Balang Presbyterian Mawroh ka kyrpad rit ïa ki kmie ki kpa ba kin pynshlur ïa ki khun hep khynnah ba kin ïasnoh kti lang ha ka Children's Week jong ka jingïaseng khynnah kaban sdang naduh 14 tarik December haduh 20 tarik December 2020. Kin don ruh ki competition bapher bapher lyngba ki kor ki bor jong ka juk kaba mynta, kata ka online, kiba lah ban ïasnoh kti lang ha kane ka taïew lehkmen. Ngi kyrpad ruh ba kin ïa shakri lang lyngba ki kor ki bor jong ka juk mynta, lyngba ka taïew hi baroh kawei, khamtam ha ka sngi U Trai. U Blei un kyrkhu ïa ka jingshitrhem jong phi ha ki kam U Trai. Te kane pat ka long ka jingpynbna na bynta ka Children's Week kaban sdang naduh 14 tarik haduh ka 18 tarik. Ngan pynbna hangne tang ki mat ki mat kaba ïadei bad kane ka Children's Week. Ha 14 tarik Monday, kata ka por 7 baje janmiet, kan don ka jingïaseng plie, ka jingkren ïa ka theme bad ka jingplie ïa ka week na i Reverend Lyndon Syiem. Ha 15 tarik, kata ka Tuesday, ha ka por 7 baje janmiet, kan don ka Sing Festival. Hapoh ka jingïalam jong i Festival Conductor i Miss F L Nongpiur. Ha 17 tarik Thursday, ha ka por 7 baje, kan don ka Bible Study hapoh ka jingïalam i Reverend L Jana. 18 tarik Friday, ha ka por 7 baje janmiet, kan don ka special program. Te kane ka long ka jingpynbna na bynta ka 20 tarik bnai ba 12, 2020, kata ka Children's Sunday, naduh ka por 9 baje mynstep kan don ka online service, bad i nongkren in long Reverend Wanbok Shylla. Bad ka por 5 baje kan don ka online service, kan don ka praise and worship, kaba la ai kyrteng Wan Khynnah To Ïaroh, hapoh ka jingïalam jong i Miss Beth Israel Kharsohnoh bad ki paralok. Bad na ka bynta ki program, bad na ka bynta ki competition kiba pher bapher, ngi lah ban i hadien ba, ngi lah ban i ha ki screen hadien ba la wai jong kane ka jingïaseng. Khublei shibun. Nga ngeit phi la ïasngap bha em ïa katu ka khubor hep khynnah. Ngi duwai ba U Blei un nang ïarap ban pynshai shuh shuh ha phi bad kumjuh ha ngi iwei pa iwei ba ngin nang lah ban san ha ka jingshisha ka ktien ka jong U Blei. Ngi pynpaw ka jingsngewnguh bad ngi ai khublei ïa i Dr. L. Kaji ba la wanrah ïa katu ka khubor kaba kordor ha kane ka step. To U Blei un nang kyrkhu bad pyndonkam ïa phi ba ha ka jingshakri ka jong phi ïa U Trai. Bad ngi pynpaw ruh ka jingkhublei ïa baroh ki nongïashim bynta ha kane ka step. Naduh iba ïalam ïa ka jingrwai, i organist, kumjuh ruh iba la pule na ka ktien ka jong U Blei, i nongduwai, bad kumjuh ruh ïa ki para samla ki jong ngi kiba la ïarap ban ring ïa kane ka program lyngba ki kor ki bor jong ka juk kaba mynta ba ngi lah ban peit lang ngi ha ïing dei ma ngi baroh ha kane ka step ha la ki jong ki ïing ki ïing ki jong ngi. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh ha ka jingshakri ka jong phi ïa U Trai. Te ha kane ka por ngin poi noh sha ka bynta kaba ngin pynwai kane ka jingïaseng ha kane ka step. Te ngin ïa rwai lang ïa ki jingrwai ha kaba sa shisien nga khot ïa kine ki paralok ki jong ngi ba kin ïalam ïa ki jingrwai. Bad ynda la dep kane ka jingrwai, katba dang rwai ïa kine ki jingrwai ha ki ïing ki jong phi, nga kyrpad ïa ki hep khynnah ba phin nang sdang noh ban lum ïa ki jingainguh. Bad ban pynpoi ïa ki jingainguh ki jong phi kiba phi lum man la kaba ngi long jingïaseng khynnah sha ki nongïalam jong ki jingïaseng khynnah ha ki dong kiba pher bapher. Bad nga kyrpad sa shisien pat ïa i nongkren ba in sngewbha ban kyrkhu bad pynkyntang ïa ki jingainguh bad kumjuh ruh ban pyllait ïa ngi da ka jingkyrkhu pynwai. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lang baroh, U Blei un kyrkhu ïa kane ka jingïaseng hi baroh kawei. Na ka bynta ka burom U Blei. Amen. Tyngshaiñ ong Jisu, tyngshaiñ, tyngshaiñ ber. Kum sharak rit mynmiet, jingshai ka la hiar, ka pyrthei ka la dum, te hi to tyngshaiñ. Ha ka ïing ka jong phi, khlem sngewlehrain. Tyngshaiñ ong Jisu, tyngshaiñ ki jong nga. Lada phi man jingud, kata ngam sngewbha. Na bneng ngan khmih, la phin tyngshaiñ. Ha ki shnong ki jong phi, khlem sngewlehrain. Tyngshaiñ ong Jisu, ha ki shnong kyndong. Bun jait ki jingsniew shisha ki ker sawdong. Pop kyrduh bad sngewsih, te hi to tyngshaiñ. Ha ka ri ka jong phi, khlem sngewlehrain. Ngin ïa duwai. A U Blei uba U Kpa jong ngi uba ha bneng, sa shisien pat A Trai Kynrad, ngi wan ban ainguh ïa me na ka bynta kane ka por. O A Blei Kynrad, ngi ainguh na ka bynta kiei kiei baroh kiba ngi la ïoh ha kane ka step. Trai Kynrad, baroh ki long ki jingkyrkhu kiba me theh shlei halor ki jingim ki jong ngi. Bad kumne A Trai Kynrad, ha kane ka por ngi wanrah ïa kine ki jingai kiba wan, A Blei Kynrad, ki jingai lyngba ki kmie ki kpa ki jong ngi, A Trai Kynrad, kiba long ki jingkyrkhu kiba me theh shlei ma me hi, A Trai Kynrad. O A Blei Kynrad, ngi wanrah ïa kine ki jingainguh ba men pynkyrkhu, men pynkyntang ïa ki, kin long kiba bit na ka bynta ban pyntrei, ban nang kyntiew ïa ka lama ka gospel ka jong me. To ïarap, A Blei Kynrad, ïa ki khun hep, A Blei Kynrad, iwei pa iwei iba la noh, A Blei Kynrad. To kyrkhu ïa ki bad ka ïing ka jong ki hi baroh kawei. A Trai Kynrad, ngi ainguh ïa kine baroh ha ka kyrteng kaba don bor tam jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi. Bad to ai ruh ba ka jingaiei kaba dap biang dap kyrhai jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa da bymjukut, shait bor ka jingïalam ka jingpynshngaiñ jong U Mynsiem Bakhuid. To ai kine ki jingkyrkhu lai ha uwei, kin da shong sah ryngkat bad ngi kum ka jingïaseng khynnah, kin da shong sah ryngkat ruh bad ka jingïaseng khynnah hangne bad kylleng sawdong ka pyrthei, mynta haduh hala ka rta hi ruh. Amen.